To ngin ïa peit ïa ki jingïalehkai football mynta ka miet bad ha ka por lashai mynstep. Ka Myanmar pyrshah ïa Guam ha ka por 5 baje janmiet. Ka Belgium pyrshah ïa ka Tunisia ha ka por 6 shiteng janmiet. Ka Armenia pyrshah ïa Kazakhstan ha ka por 7 shiteng janmiet. Ka Sierra Leone pyrshah ïa ka Liberia ha ka por 9 shiteng. Ka Gibraltar kan pyrshah ïa ka Cayman Island ha ka por 10 shiteng. Ka Portugal pyrshah ïa ka Chile ha ka por 11:15. Ka Romania pyrshah ïa ka Wales ha ka por 11:15. Ka Albania pyrshah ïa ka Luxembourg ha ka por 11 shiteng. Ka USA pyrshah ïa ka Germany ha ka por 12 baje shiteng synñia. Katba ka Switzerland pyrshah ïa ka Australia ha ka por 12 shiteng. Ka Panama pyrshah ïa ka Bosnia ha ka por 12 shiteng. Ka Bolivia pyrshah ïa ka Scotland ha ka por 1 baje shiteng. Ka England pyrshah ïa ka New Zealand ha ka por 1 baje shiteng. Ka Qatar pyrshah ïa ka El Salvador ha ka por 1 baje shiteng. Ka Brazil pyrshah ïa ka Egypt ha ka por 3 shiteng mynstep. Ka Venezuela pyrshah ïa ka Turkey ha ka por 3 shiteng mynstep. Ka Argentina pyrshah ïa ka Honduras ha ka por 5 shiteng mynstep. Kine ki program jingïalehkai mynta ka miet bad ha ka por lashai mynstep. Kiba kwah ban peit live, nga sa buh ka link hapoh comment box. Khublei shibun.